Hakajan miat joka khat sau tere urjamang arja arpusan arngut ki Briew ki Mynsiem Nadien baka kali Alto kabaki Shillong kebadan yo registration number MLUA not C sau pra sau nyo kala Leit ban Tynrah Nadien jangkawai ke Trok kebadan yo registration number MLUA not C pra nyo iwain Briew hasurok ba harom ke Shillong Umran Diary Riboy district. Kini kejing ja kala ja kapor nyo shteng ye bat kini ki kali ki de ki badang hiar boro artli syakathan nongpo. Lait bagi basong ketika Alto kidai ki bala wandan kam na sning ban hiar sepathar khma hindrai namar ke jingker ke ban be kam habala poi ki benta bakun bat long khongwan ka surok unongnya la so ban te la kami ka kali bat kumta ulalik Tynrah bet Nadien ketika Trok unongnya jang Trok ru habayo skoi ke jing sawa kumbadan ke jing Tynrah na Nadien ula penyangi ka Trok bat pet bala ja yu hindrai ula sempen ban da ketika jing ja. Hakitegi jingja kita ki anwat ki badan hapo jong ketika kali red kila shumen sawat pangmen Hendrai ke Khmut jong kali kala prahi Phom. Lọ rekaman dah jhur baik. Jhur dia ada Briew apa? Tuh. Pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.